Good morning. Ki hep barit baro ki badan hala ki yeng ki sem ki jong pi. Ni pediang sobhai pi sashi sin hakan ni ka step. Shakan ni ka online worship service jong ka Jingiaseng Khynnah jong kabalang Presbyterian Nongthymmai. Ngin sedang hakan ni ka por hakan ni ka jing shakri jong ni hakan ni ka step. Ni iaroh U Blei bola ai ngi sakan ni ka wai ka lat mengin shakri u. But ni pediang sobhai pi baro. Shakan ni ka jing shakri jongi hakan ni ka step. Di shwa begin ya chaprang jongi nya pendam lang ha ka jingduai. U Blei ku pa jongi bhabneng long bala kurkhu ka kerteng ka bakhot ka jong me ni wan hakan ni ka por ko try ban aingo ya me namar mela don rengkat bat ngi hakan ni ki sngi ki tayo ki blalet no memshim e no ngi aingo ya me ba me aingi ka met ka bakot bakhya binginang la ban mane ban shakri ya kerteng ka bakhot ka jong me ni aingo ya me ba me sumaringi me da yangi nagi nigi jingpang nagi ki basne ki baker saudong yangi binginang la ban long komne kombangi long menta ni aingo ya me nam ta kini ki hep ki baret ki badan hala ki yeng ki sem ki ba up bat khami lenti ayu medan ban kran ya ki hakan ni ka step kurkhu ya kan ni ka jing shakri hakan ni ka step ka program baro ki bangin sa pendam Kiban ai ke jingrwai, kiban ai ke jingpule Ktien ke jong me, bat kumjuh ru ya ke kubor ke bangin sayok sngau, hakan ni ke stem. Pediang ni ke jingduai ke jong ni, tang jusungi pan ru. Amen. Hakan ni ke stem, ngin sayok artli ki action song, na i nomawi khar kongor, i jenita marak, bat na i jotisa khar kongor. Hadien ki action song ngin sayo ya ka jingpule sedang bat ka jingduai na imeban syarai karpuli bat hadien ka jingpule sedang bat duai ngin sayo ro ya ka wei ka special number na i Abigail Dona Shangpliang. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel afraid and I think I've lost my way, still you're there right beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever
breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You find my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Na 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 na. Every move I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You find my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 na. Every move I make in you. You make me move, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Every step I take in you. You find my way, Jesus. Every breath I take, I breathe in you. Waves of mercy, waves of grace. Everywhere I look, I see your face. Your love has captured me. Oh my God, this love, how can it be? Na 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 Ngan pulih na kisam, shispa sau punyo, tu iaroh you try. Naba kalong kababha benrwai ya ki jingiaroh ya U Blei jongi. Naba kalong kaba tenat, bat kaba iaroh kalong kaba itenat. Utrai ulatay ya ka Jerusalem, ulum lang ya ki ba latat jong ki Israel. Usna ya ki balapat donut, bat ulat span ya ki jingmong jongki. Ukhen ya ki jingiauh ki klur. Ubu ikekerteng ya ki barok. Ubakrau ulong utrai jongi. Bat uba klan kabor. Ha ka jing sempang jong u ka bamkut syu. Utrai ula kersan ya ki bajamnut. Upenpo ya ki baman hadu kendau. Dongin duai. Kukpa jongi bah meneng. Sisien ngi wandam ban aingu ya me. Mamela don ringkat bat ngi berisngi. Kupa ba iet dudon ringkat bat ki beriu ki bala yo niu kenyang jengpang COVID-19. Pelat no yaki. Ai yaki ban yo ya ka met ka basat baklan bat kupa dan bat ngi hakani kasngi ban ngila ban pendap. Nadu kata hadu la kata amen. He will be
to U Blei unang kurku ya pi baro ki hep ki berit ba pinang la ban pendon kam hok ki sap ki jong pi ki ba U Blei ula ai U Blei un kurku ya ki kemi ki kpa ki jong pi ki bayai pen shlor ya pi na kapor shakapor bat undon rakat ba kayeng kasem ki jong pi hi baro kawai ta hakani kapor ngin poi pat sha kawai ka bynta bat kata bengin ngap ayu U Blei udon ban kreningi hakani ka step Tisha bengin poi shata tengin nya pule kani kawai ka dekhot ka ban long kom ka memory verse yangi hakani ka step ka jingpule hakani ka step kan dai na ka sam ka ba shi spa san po ka dekhot ka ba han riu te ong lang sam ka ba shi spa san po ka dekhot ka ba han riu ai ba ka ai baro ka ba penhiar mensim kan iaroh ya utrai to iaroh ya utrai sa shi sin ai ba ka ai baro ka ba penhiar mensim kan iaroh ya utrai to iaroh ya utrai takani ka sam ba shi spa san po ka pen kan mau ingi kani ka dekhot ka bangila puli mentan ai ba ka ai baro ka ba penhiar mensim kan iaroh ya utrai bat hakani ka step ru tengin ya perkhat kan diat chapang kani ka jingiaroh bat chapang ka jingainguh ngi si so tenat nei bagi berikin iaroh yang ngi dai na em yano ngi ju iaroh iki ki babha ngi iaroh iki ba itenat dai itenat ka jing bahate nang ta gi basbun ngi iaroh iki ba kraw ki ba pla bat baro nangi hingi so tenat lada ki wei ki iaroh yangi katoka sam ka bangi puli mentan ai ba ka ai baro ka ba penhiar mensim kan iaroh ya utrai ki kita ki ba penhiar mensim manga mapi ki jing thau jong U Blei baro ki jing thung ki mrat ki breu baro ki ba penhiar mensim ka sam ka ong tungin iaroh tingin ainguh ya U Blei namar U Blei jangi ulong bakumno U Blei jangi ulong babha U Blei jangi ulong bakraw kumno U Blei jangi ulong bakraw dang hakani ka Sunday ka baladep pikan mau na em imis ilahi kai ngi chpang ka environment Sunday ayungi asngaw ka environment Sunday ba U Blei ula thau iki babha ki bitenat ha ka perthai u thau iki jingthong u thau iki mrat u thau iki kenjaba im haringkau haduriau ba iki babon ki bapla kasam ka ba khandai phusan ka ong kumno kaya tho ingi chpang ka jingkraw ka jong U Blei kasam ka ba khandai phusan ka dekhot ka balai ka ong kumno na ba utrai ulong U Blei u bakraw bat us u bakraw halor ki Blei baro U Blei jangi ulong bakraw haka kti jong u long ki jaka ki bajeli jong ka khandau u batlut haki kti ki jong u iki bakraw iki ki bapla kasam ka bakhandai pun riu shu ko ong amdan u bakat ma u amdan u bakat U Blei jangi te haba ni iaroh iki babha iki bitenat iki bakraw kat no U Blei jangi udai ban yo ya ka jingiaroh jangi dai nem nang ta ayu de balai de ngi de ban iaroh U Blei usumar yangi tingim dai het ban aingo yu ban iaroh yu kasam ka bashi spa ar phawai ki Khynnah ksit pule ba ban khme di ki khamat shekilum nang no kan wan ka jingarap jonga ha ka dekhot ka kham hadien la ong ba U Blei jongi ju sam thia U Blei jongi ju yo thia perkhan abangi thia mangi menmet U Blei ju yo thia u pet yangi u sumar yangi ngilong kumne ko mangilong menta dai namar ka jing sumar ka jong U Blei U Blei u yangi ngi dai ban aingo ngi dai ban iaroh ya U Blei dai na em U Blei u yangi bat haba u u le kumno u ai yangi ki gift pitep U Blei u ai yangi ki gift ki babes pisot tenat nem ban yo gift
Đây, khôn cái jong ai kidang rit, kila akan mau. Kabat dia jong kiri lano, kila akan mau. Ngakuak kata. Đây nè em, ngikuak ki gift. So tenat dan ba ai sobha. U Blei ni ula ai sobha yang ishi bun ki ai. Ki kimi ki kpa, ki dei ki jing ai sobha ki jong U Blei yang i. Đây nè em, ngiyok ban song hakai yeng ke sem. Kaba itenat. Ngiyok ban let ki school. Ngiyok ban pong ki jain ki ba itenat. Kini barok ki gift. Ki ba U Blei u ai yang i. Nang tap de pidon ki men, pidon ki para, ba pinyelek kai hayeng, pia song lang mentah hayeng ru. Nang tap pidon ki para long, ha school ru pidon ki para lok, ha Jingiaseng pidon ki para lok. Ingi bon ba kini barok, kidei ki gift, ki jing ai so ba ki jong U Blei yangi. Nang tap pidon ki miss. Bon pila ya miss nei, ki no hikai ki jong pi, ki parlok ki jong pi. Ndai ngilak ban share phone ru em. Ngia phone, nang ta ngia lek WhatsApp, nang ta ngia lek video call ru. Mentah suk nai, dengi shom kana hayeng, dengi me kenduk ru. Ngiyok hi ban keren gini giba giba thon ki jongi. Kini barok kini ki jingkurku ki jong U Blei yangi. Nang ta nganda clear pi ki ai ki gift ki ba U Blei ai. Dai ko mangalong mentan ki kimi ki kpa ki men ki para. Fidan ime ban shong lang bat pi hayeng. Fidan ki parlok ki jong fi. Fidan ki parlok ki bele akai man kesngi. Fidan ki best friends so ki dei ki gift jong U Blei ai pi. Ki ba filak ban ya thu ke ai. Pi kuat ban ya bam lang ya share lang ti chocolate ba ime. Kuat ban ya share lang ti chocolate. Pi kuat ban ya share lang ti sweet. Dai dari school ru ti juice kuat banyak dilang dak bam te phin. Tadi best friends. Ba ki jing ai ki jong U Blei yangi. Ti ki don pun kita ki ai ngap ban iaroh U Blei. U ai yangi kita ki ai. Nang ta shu U Blei jongi, U Blei udai u ba isen ai yangi. Balai u isen ai yangi. Kata sam ka ba shi spa lai ka ba ngia pulil borok. Ha ka de khot ka ba khat lai ka ba khat sau lo ong kum no. Kumba ukpa u isen ay la ki khun. Kumta u isen ay u try ta ki ba shep ting ya u. Na ba u tip ya ka jinglong jongi. U ken mau ba ngi long ka khando. Kumba ki me ki kpa ki isen ay ngi. Kumta U Blei u isen ay ngi u tip. Ba ngi long tang kum ka khando. Ngi long ki ba ki ba telot. Hakano ko rukam ngi telot. Teng ni sat la dai jingsha imis la ong ha Jingiaseng sik pan kan mau ka Ktien ka jong U Blei ka ong kongo e ki kimi ki kpa teng i kum sat la dai ngi sat la nang ta ngim ko ngo teng nong i me wan up ken to ken up ken sa shipang ken da dei li ka po ban khrakot dai up ken to ken sa shipang dala pet cartoon bi internet ba la jan kut to upset. She minute to upset. Kita gidai ki jing telot jengi baro. Mdai tang gibarit ma giba telot mangi ba he ru ni sat la teng. Ni sat la teng ngim ju ko ngo teng. No Blei pade u iet. U isnei. Tip pangingi dai tang ka khando. Da ba u isnei u lek no. U Blei jongi u dai U Blei u ba isnei. Bat kumjuh ru ha ba u isnei. Ulong U Blei uba map kani ka jing map kani ro ka way ka gift ka jing ai so bha ka jong U Blei yangi pitep u map yangi ki bengi le bakla bon sen ko bengi la ong menne ki hap ki beret i mei pa ki set ong nem ya pi teng gom to de pi le sat la ki mai ya pi ki short ya pi ong sorry mei ong sorry papa set ong hap ong em gom ta I miss her school ru say sorry. Alek ke jing bakla. Dai. Te ka jo U Blei jongi ru ngi ong sorry. U Blei map yangi. But U Blei jongi haba umap uklet lot baro ki baro bangila le. Yes ngau. Te hakan ka por. Piai kan pidang kan mau ki ngi kren. Sapang ka jing songo U Blei, sapang ka jing iaroh U Blei. Namar U Blei jongi de U Blei bakrau. U Blei bha. U Blei uba sumar yangi, U Blei uba yangi,
U Blei ba isn yangi bat U Blei ba map bat kini baro kidai ki jing ai so ba ki gift ki jong U Blei yangi. Dia hakan ka stamp jat ni crunch pang ni jing ai ki jong U Blei. Dai pun ba ki jing ai ki jong U Blei. Ngan IP we homework ibarit. Ya slow, we homework lani assignment. Iba fi phin tho ayu Blei lo IP. Don giban ong U Blei ai ngi mei pa. Don giban ong U Blei ai ngi kan ni ka yeng. Don giban ong ai ngi ni pet. Don gibari miau beri kesau hayeng. Dai na em. Don pada ni jing le akai kali. Ibang ayo ban le akai man kasipun ki. So ini assignment phin ya tho lani pila ban draw ru. Phin draw, phin pen internet, phin ai ki crayons. Nani pila ban ai ki color pencil ki jong pi pen internet ki ki gift. Kiba U Blei ula ai pi bat kiba pisau tenat ye kita ki gift. Phin le ini assignment nang ta dai pila adap ban draw ye kini ki assignment ki jong pi phin klik ya slow ko ba pilih homework man ta school dai na em. Pihak ban klik itu ko homework dan pihak submit online sha imis jong pi dai. Dia kan ni pihak ban le online. Shandori ti assignment ijing draw lani ijing tho ijong pi nang ta sa WhatsApp an IP number srap ha ho new number. Man ong dak hasi ni da pareng an ong sudah hasi mo. Kendai nyau sao riu san pra ar kendai ar. Pio nem an ong sudah pareng 9774658292. Nang ta pada ngin sapet ini ki jing draw ki jong pi hakan next pada ngin sapen kan kini ki jing draw ki gift ngin pet hang ni kan ki gift ayo ki ba pi so tenat ki ba pio bat ba fidai ban songo ban aingo ya U Blei.
hakan ni kapor ngila apoy siya kabakut jong kan ni ka jing syakri jongi hakan ni ka step nganget pia sotenat ya ka program hakan ni ka step ni ai U Blei ya baro kitu Blei bynta ki ba pulia stang ki ba ai ki jingrwai hamtam ki badan haki yeng ki sam ki jong pi U Blei un kurku ya pi ipara jong pi imei ipa jong pi bat baro kat ki badan haki yeng ki sam ngin se kendok biang last ngi Sunday pat kani ka Sunday ka banwan ko khpa changi bha peneng iwan ha kani ka por ban ai ngo ya me nam ta kani ka step ka bangina yo ban ya syakri lang bat me ha kani ka step bat kini ki hep ki barit ki badan halang ki yeng ki sam ni ai ngo ya me nam ta kini ki hep ki barit ki bla pendep ya lagi jong ki program kurku mame ya ki ko try ki yeng ki sam ki jong ki bat biginang la ban pedon kam hok ya lagi sap ki bame mala ay ki kurku ya kani ka khobor to ay bakan pen kan mau yangi bingin long ki bas ngongu nginang ban iaroh nginang ban penon buram ya ka kerteng ka jong me kurku yang ilang baro kurku ki yeng ki sam ki jongi kurku ya ka jaseng Khynnah jongi hang ni Nongthymmai ngi kan mau ki nong kit kam to ka jaseng Khynnah ngi kan mau ki Khynnah baro ki baju et ban kius ki yeng ka jong me man la ka step wala ginan hagi yang kisam ki jong ki kurku mame ki ko try ka Ktien ka jong me ko ong bagi ba mane bagi ba syakri me kin syakri me ha ka dot note ka jong ki wat lingi mla ban kius ki yang ka jong me hande ki yang kisam ki jongi to ai bikin long ki temple ki bangila ban syakri ban mane penan boram mi kerteng ka jong me padiang hande ka por ki jingduai ki jongi pat to ai ba ka jing ai uji sukris utrai ka jik ba ka jong Blei pa lambat ka jing slok ka jong mensim ba khot kini baro in syangsa rangkat bat ngi nado mentah haduk halakar taru. Amen.